treikam, ka Forest Conservation Act ka treikam, Mines and Mineral Act ka treikam. Te namar kata la mushlia ïa ki kti ki kem ka shi. Te ngi hap ban sngewthuh hangne. Hynrei don pat tang namar ban, tang namar ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, ki pyrshang ban pynkulmar, ban pyntieng pynban ïa u paidbah ba lada ka wan ka VPP, lada ka wan kata ka Article 371, ong ngin sa duh lut ïa ki khongpong ïa kaba ka aiñ ka kren. Te ka Voice of the People Party ka mih pyrthei, ym dei tang ban ïaleh election, ym dei tang ban jop election. Ngi mih namar kita ki seng saiñ pyrthei baroh kiba don ha ka jylla jong ngi kim shym la lah ban ai ka jingshakri kaba long ka jingmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka, kam shym la lah ban ïada ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ka la wanrah ka jingsyier, ka la wanrah ka jingduhnong, ki la pynhiar arsut. Bad ngi mih ym dei tang ban ïaleh election. Ngi mih halor ka nongrim kaba skhem. Ngi mih halor ka thong kaba shai. Te ngi leit namar kata sha u paidbah ban pynsngewthuh. Bad ba ngi wan ha kane ka por kumta ngi wan ban pynithuh bad ban tyrwa ïa une u kyrtong uba ka party ka la thew ka la woh, uba la biang pura ban long uta u nongïakit nongïabah na ka bynta ka MDC election. Bad phin hap ban sngewthuh ba kum u MDC un ym lah ban, phim lah ban khmih lynti ïa u ba un trei kum u MLA. Kane kam dei ka MLA election. Ngin leit ha District Council ban pynbha, ban pynjanai ïa ki aiñ ba la don bad ban peit kumno ban pyntylun kaba long ka jingkyrkhu ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka khaïi ka pateng, ka synshar ka khadar shnong ka khadar thaw, kaba ngi i ba kim don ki jingïaid beit. Namar ka thymmei jong ka synshar ka khadar haw Khasi ka dei ka synshar paidbah, kaba ka dorbar shnong ka long ka bor kaba ha khlieh duh. Mano ba long ki dkhot jong ka dorbar shnong? Ki nongshong shnong baroh. Ki nongshong shnong hangne hapoh Umden Nongtluh, Umden Khasi, kim lah ban shu leit da u paidbah sha ki tnat treikam jong ka sorkar ban leit pan surok, ban leit pan um, ban leit pan light, bad kumta ter ter. Ym don por hi da u paidbah shnong ban leit na ka por sha ka por sha kita ki tnat. Na kata ka daw la saiñdur ba kan don ka dorbar shnong. Ha kane ka dorbar shnong la ïa stai, la ïa kren kumno ban leh na ka bynta kane ka shnong. Dei hangta ba ka la mih kein kata ka jingïakren ban jied noh da ki nongïalam shnong, thung noh da ka komiti shnong. Te kane ka dorbar shnong ka pynkup bor ha kata ka komiti shnong. Ba kata ka komiti shnong ka trei na ka bynta u paidbah nongshong shnong. Ka komiti shnong kam lah ban long halor jong ka dorbar shnong, ka komiti shnong ka long hapoh jong ka dorbar shnong. Kam lah ban leh trai khlieh. Ka komiti shnong ka mut ba wei ba la thung komiti, o rangbah shnong, secretary shnong, ki lah ban shu leh kaba mon, ki lah ban die ka jaka raid, ki lah ban ai shato kaba mon, em. Ka dorbar ka dei ban tip. Kata ka dei ka dorbar Khasi. Ba dei ngi la lah ban pynkhlaiñ biang sa shisien ïa kine ki dorbar Khasi ki jong ngi. Nga ong ïa phi kan long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew ha kaba ki nongïalam shnong kin ym lah ban leh katba ki mon. Ha kine ki sngi phi i ka don ka jingïatyngkhuh hapdeng ka VPP bad ki katto katne ki nongïalam shnong. Namar balei? Ka jingpyndonkam bakla ka bor. Kiba pyrshang ban khang lad ba ngin pynlong meeting. Kiba don ki dis bym sngewthuh ïa la ka jong ka bynta ha ka synshar ka khadar lane ka bor. Ngi kwah ban bor ïa u paidbah. Ngi kwah ban ba u paidbah un sngewthuh ïa la ka jong ka bor bad ka bynta ha kata ka synshar paidbah. Hangta ngan ong ïa phi, sa shisien ka jaitbynriew kan khlaiñ. Namar balei? Kine ki dorbar shnong kin long kiba khlaiñ, ki nongïalam shnong kin long kiba beit, kiban ïaid katkum kata ka rai jong ka dorbar shnong ba la pynkup bor da ka dorbar shnong. Te kumjuh u paidbah jong ka Nongpoh constituency um lah ban shu leit da lade shapoh District Council lane shapoh Assembly. Ngi jied ïa kine ki MDC, ki MLA na ka bynta jong u paidbah ba kin leit ban trei na ka bynta u paidbah. Ym dei ba kin leit ban ïoh kyrdan, ïoh bor, ïoh burom, kamai spah, byrngem paidbah, pyndik ïa u paidbah. Kam dei kata. Ki dei ki shakri. Ha kine ki sngi ngi lap ba u paidbah teng teng u tieng ïa ki nongïalam shnong, u tieng ïa kita ki nongmihkhmat paidbah. O ka sngewsynei haba peit ïa ka jaitbynriew jong ngi, teng teng sngewdom. Balei ka long kumne? Namar ba ngi ki paidbah ngi la klet noh. Ym don ba la pynkynmaw ïa ngi ïa la ka jong ka bynta bad ka bor kaba ngi don. Bad ngi la kum leh sting ha ka jingïadei bad ka kam election lane ka synshar ka khadar. Te ngi wan namar kata ban kyntu ïa phi kiba don ha kane ka por. Wat nym leh sting. Wat nym leh sting. Phi, kane ka jingïalang kaba ngi lum ha kane ka por, ngi sngewthuh ngi lum ha ka por mynsngi, ha ka por ba i bun kam. Te hynrei lada ka dei ha ka por kaba biang, lada ki briew kim wan, lehse ka lah ban don ka daw. Te hynrei katne phi la wan, ngi sngew ban ai khublei ïa phi hapdeng ka jingkhim jong ka por. Phi la shong sawdong ïa kane ka madan ban wan ban sngap ïa ka jingpynshai ka jong ngi. Te ngi kwah ban kyntu ïa phi ba phin ym long tang ki nongpeitkai, hynrei ki nongïadon bynta ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, pyrshah ïa ka jingleh bor. Kata ka dei kaba ngi wan ban tyrwa ïa phi. Bad phi dei ruh ban long ki paidbah kiba stad, namar haba ngi la sdang mynta ban mih,